Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka sien kaba nyngkong, ka Holy Angel Secondary School, ka long ka skul kaba don ha Bhoirymbong, Ri Bhoi District, ka la ïoh rung ha ka kyrdan kaba phra ha ka thup top 10 jong ka result Secondary School Leaving Certificate ba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education ha ka sngi Thohdieng, ka 10 tarik u bnai Jylliew 2022. Kane ka la long lyngba ka jingtrei shitom jong ka samla Laniaw Kyrpang Nongrum, ka khun jong u Bah Victor Jyrwa bad ka Kong Ibalabet Nongrum, kiba shong ba sah ha ka shnong Umsarang, Ri Bhoi District. Haba pynpaw ïa ka jingkmen na ka liang jong ka principal, ka Jaimol Sojan, ka la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ka skul kan ïoh rung ha ka thup top 10 jong ka eksamin SSLC mynta u snem. Feel proud of ourselves. Our long wish has fulfilled today. From 2012, we are wishing for a top 20 to reach over here. When God blessed us, we got top 10, that is eighth rank in MBOSE. Laniu's hard work, team spirit, and our prayers. All these three worked as pillars that resulted the success in the matric examination. So we are very happy. We feel proud. I can't express what we feel now. It's beyond our expressions. Thank you, God. Thank you, Jesus, for blessing us. I am asking you or sharing my feelings with you. That is, Laniu is giving us an example for us. She is giving an example to us. That is, if you study, we can do it. We are not behind anyone. Ka samla Laniaw Kyrpang Nongrum ha ka jingïakren bad u nonglum khubor ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ïa ki nonghikai lem bad ïa ki kmie ki kpa kiba ju ai kyrshan met bad mynsiem ïa ka tad haduh ba kan da ïoh kheit ïa u soh uba thiang wat hapdeng ka jingban ka jingduk. Kane ka samla ka la pynpaw ruh ïa ka jingangnud ban nang trei shitom shuh shuh ha ki jingpule kiba shalor namar ba ka don ïa ka jingangnud ban long doktor shisien ka sngi. Nga sngewkmen bad nga sngewnguh hi ruh ïa U Blei namar ba u la ai ïa kane ka jingkmen kum ba nga la ïoh ban ïoh ïa ka kyrdan kaba phra ha ka top 10. Nga dang leh 11, 12 te da la dep nga sa nga thoh exam entrance, ka NEET. Te nga tharai ngan sa pule doktor ne, tharai. Te nga shait khreh tang katba ïoh por. Ba don ba hap ïarap kam ha ïing kumta. Te ïa baroh te nga kwah ban encourage ba kin lah ban trei shitom na ka bynta ka thong jong ki. Bad ruh ba kin lah ban ïoh ïa kata, ïa u soh ba thiang ha kata ka thong. Te ngam lah hi ban ong ban khlem da sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad mo, ba la ri la sumar ïa ngi, la ai ïa ngi kane ka met kaba shait ba khlaiñ kaba ha kaba ngi la lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Te na ka liang jong nga kum u kpa te nga sngew ban ong ba nga sngew sarong, nga sngew tynnat, nga sngew kmen ban ïohi ba ka khun jong ngi mo, lyngba ka jingtrei shitom jong ngi, ba ngi la lah ban ïoh ïa une u soh ba thiang hapoh ka jingim jong ka.